banta ki jingtip bat banyo yaki kubor ki man lagasngi subscribe ya utebor channel. Halor jong ka jing syarem keput ka kertong MP na ka parti NPP hakni ka election MP badang syudep kala pelongi ke babun kinang kersan jong ka parti ban kendit lakum bayu ya utdong beseng namarkum ke parti ke bala badru ya ka bor sensar haka jella kim sem lakmi ilinti bakan long da khongpong kidon kijing kermen baskem ban yo ban ra ya ka jingjob ladang ya keren ya kitau jong ka jing rem kin bun pha haka jing yu i ki jonga simet ke jing klot kani ka parti NPP hari kasi ka badan live henreu ki constituency kalas dang nadu ke election MLA haus nem ahjar at fulai ki pajba ki babun kelas dang ban ngya ya kani ka parti namar kim chemlas ngautenat ya ka rukom sensar jong kani ka sarkar NPP kawai na kikintin ki bala katae ya ki pajba pada kapor balong ke jing kanbas ya ke election bala penankam da umadu preston ni penbej man kesan snem ki bej ru man kesan snem kini kintin ki jong u ki lakta bhai ki bon balang ki long kemi bat ki pajba jong kathan rikhasi jongi hato kini ki jingkren jong u kam sem la theu ya ki nong kersan jong ka constituency ki jong u namar ki dei maki ki bla Punjab ya u bat layo ru ban bat ya ka shuki deputy chief minister de na ki jing Punjab jong ki pajba jong ka constituency ki jong u henry habagini kintin belami kalong kum ke jingkren ben khamtam ya ki pajba jong ka tu ka constituency ka ba imadu ijab tikene kan song hai madu lada ka slogan ke jong i ka trikam bat kelawan ra ru ka jing mentoy hakni ka election ka baladep ngathrai ma i in hab ban parkhat ka jingmi ru jong ki nong yalap election jong kani ka parti ki badang khna bat ki bam padas nguthu ba ya ka politics kumno ban kren ya ki mat lene ban pensai ya ki mat bat ki nong rem kalalong penban ke jing kta ya ki pajba lingba ka jing kan tho jong ki ya unong yalam jong ka BPP habang yu i lingba ke jingmi hakirin san social media ki jing kan tho jong ki kalalong syaba palat bat kini ki aka baro ki long ki wala pensat ya pajba banam a ya ka jing job ya kani ka parti ha kani ka MP election ka baladep kumbang lo i ka result MLA election arhajar aflai na ki live and rusit jong ka rikhasi jongi ka NPP kala job tang prasit kata ki long komni uba preston tensong ka kong amparin lingdo uma sngeu bhalang dhar uma wailat miki uba sustenance sotun uba daman bait lamare uba coming one omdan bat ka kong santa mari shela ka jingken taj ki pajba ya kane ka party NPP kala sakhiru da ka ba kala penrem yibun ki sitting MLA ki belalej ban penyesno bat kane ka party ki ba kan thup yakini uba kim farmer banyang na ka ramra jerngam uba samlin malingang na soyong constituency uba hamlet san doling na mlim constituency uba mendo rapsang na West Silong constituency uba penyait sings im na mauring keneng constituency uba Maximilian Bersat na Nongstoin constituency uba dasakhya lamare bala ino ia ka mauhati bat lej ban syarem no ha uba Arden Miller besaimoj na Nongkrem constituency ipajba kila nang start omsyu kum hagi por blalej ha ka election MLA arhajar arfulai kipajba kila angnot ba onyo sencharno da ki parti rilum ki ba kenthop ya ka UDP HSPDP BPP bat PDF Henry ki katto katne ki parti rilum kim sngotu ya ka jing angnot upajba kila lej banyasno biang bat ka parti NPP ka parti UDP jin lada ka dan bej ha ka liang persa kan omrem put ha ka ne ka election MP namar ka dei ka parti ka babon tam ki MLA hadu khat arngot saka HSPDP ka badan arngot ki MLA ka jinglong overconfident jong ka RDA kala penrem keput ya ukur tong jong ka uba Robert John Karjarin menta upajba ulas dang don ka jingkermen satang ha ka parti BPP ka barang yai la kembatang Arsnem AA kane ka parti kumbang yu i ha ka jingalam jong ba Aden lala ban Punjab dan Buram yau Dr. Ricky AJ Singkon kum UMP na ka Shillong seat ka jingi syong chitham jong gi pajba ha kane ka MP election arjar arfsau ban Punjab ya ka BPP kadaw kalong ba ka parti ka don ya kinong yalam ki ba sisa ya ka jaj ban riu bat ki bubun kinong yalam ki de ki briu ki bal biang bha ban long kum kinong yalam kum ba kalong menta kan syam ching e bha ya ka parti NPP bat UDP bakad nang sedang ban yo ya ka jing syania na ki pajba ha ki election ki bandang wan lam arhatin ka parti BPP kan sayo ban bat ya ka bor sensar Hakasi Hill Autonomous District Council
bat Hajanta Hill Autonomous District Council anda la penlong ya ka election MDC ka jengmi kene ka parti BPP kembakalan ang pau kidak kisin kan sa penduk bor ya ka parti NPP ka parti UDP bat kiwei ki parti ka jengmi jong ki katdo kat ne kinong yalam jong kiwei pat ki parti ban canvas election da ka bak suat daw bet tang ya uba Arden klam da kran ki mat trekam ban pensai sa upat ba kala pelong ya ki pat ba ban ngya ya kini ki parti habala start upat ba kalong ka ba ban penbej ya ki ka parti NPP bat kiwei pat ki parti ki badan mentah sarkar bat ka bor sensar kin hap ban huser bah lada kadang kwa ban job yang ki katto kat ne ki MLA kumba kalong wat harilum garuru ka parti NPP kala sa penrem ha ukotong jong ka kongres usaleng sangma da ka batamput ya ka kertong ka NPP bat kiwei ru ki kertong kalong ka ba ba ka NPP kan wan phai pat ha ka bor haus nam arajat afupra lada bisyar kat kum ka jengmi ki result habra artali ki parliamentary constituency kata ka Shillong 1 bat Kartura 2 nakalyang usaleng sangma ula penpa ba on priang satia ya Dr. Mukul sangma lada ukwa ban wan phai biang sya ka parti kongres namar kumba kalong hi ha ka politik ka parti Trinamool Congress kampat la ban suthit hammai khlaya hadu menta khamtam hari khasi balasu Punjab tang wei MLA kata ya iba Charles Pongro dia menta tangkat ne Kublai Shibun